Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka sngi Palei por shiteng sngi ka la pyntip ba u Lat ka Jylla Meghalaya u CH Vijayashankar u la mynjur ïa hynriew tylli ki bill lane ki aiñ ruh ba la pynmih da ka Council ha kine ki khyndiat snem ba la dep. U Chief Executive Member jong ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem u la pyntip ba ki aiñ ruh ba la dep ïoh jingmynjur kum ka KHAD Administration of Elaka Second Amendment Bill 2023 kan pynkup bor ïa ki kynthei bad ïa ki samla samhoi ban ïashim bynta ha ki dorbar shnong. Kiwei pat ki aiñ ruh ki kynthup ïa ka Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill 2023, ka KHAD Trading by Non-Tribal Amendment Rules 2023, ka KHAD Regulation and Administration of Land Rules 2023, ka United Khasi Jaintia Hills District Fisheries Amendment Bill 2023, bad ka Nomination and Election of the Lyngdoh Minister, Lyngdoh Raid, Sohiong Lyngdohship Bill 2023. Kine ki dei ki hynriew tylli ki bills bad ki rules kiba na ka liang ka KHADC dang shen ngi la dep ban mynjur da ka ïing ba don burom bad sngewkmen ban pyntip ba na ka liang ka office jong u Lat ka Jylla, Governor jong ngi la dep ban mynjur ïa kane bad la pynlong aiñ. Bad shen ngin sa phah ïa phi ki copy jong kine ki notification kaba la mih katkum ki gazette.